kumpa pilihan mi renti mensua haka por pengile MP election but kumpa pilihan mi renti haka MDC election mi renti ya kaban ya ka jingkersan jogri ya ka Voice of the People Party haka ni ka by election government. Voice of the People Party naduk lasengnya ka om tang makan nong kata ka Voice of the baban nong tang parti penjela election Henry ya ka Voice of the People Party lasengnya ka daga jingmu ban ra ya ka jingla ha ka imlang ka salang ban long ru kata ka parti ka ban yale na ka benda ka hok chong pai ba la ka long assembly nesha bar chok assembly la ka long ka dorbar kawan dan ne war ka sabar ka bagi dorbar kawan yen ra but yen dikren yang isu chok pai ba ya ka ba yen ketikna ba pai ba ulama yang singe abak sarkar ka yale kai ya ka hok chok pai ba abak sarkar kam siap ya pai ba abak sarkar ka thu bandilam ya ka ri berkejai jere bujongi ki MLA kijongi kinyong yanam kijongi kimban se ya kaban ni cepat ya kaban ra isu chau pai ba kata kata pai ba ka Voice of the People Party ia kren assembly ia kren haga ying dorbar ia kren du hagi surok sekin ya kaban pentikna ba ya ka hok chau pai ba on yo ban burom kata ka de ka thong ka Voice of the People Party da pai ba hoi gesukumen sibun badan ki pai ba habaya kendo kiong kublai MP kiong kutai kiong kublai MP kim ongsho kublai kertong MP kim ongsho ukta ele ke bangakwa ban na di janwi kalong ba ya election yimtei ban sinsting ka election ka dai election ka don la ka jong ka sing khmai ha ka bala ni sinsting ila bandura ya kata ka margin jong ka jingjo kaya ka bang ibu haka thong ko lang ba kumpa pilihan mi renti mensua haka por pengile MP election but kumpa pilihan mi renti haka MDC election mi renti ya kaban ya ka jingkersan jogri ya ka Voice of the People Party haka ni ka by election government ka margin ka bahe darang yo penjok haka ni election kadang ay men sem juju ya kinong yalam to party kadang ay men sem juju ya ka party ya ka bagan nang trai sitom bak ban le ha work house nem araja arbukra idon kame ya ka ban pentikna baga Voice of the People Party om ta makan job kaniga MP election benda Henry Khamtam ya ka bangin job ya ka MP election ha ya ka MLA election house nem araja arbukra baik pak Gershane ka Voice of the People Party lado benda mi pai pa wat jaitu wat ong wala job lepas kata kami sim kana monra ya ka jingha kan monra ya ka jingke depan kan itu kana ya bi kadon ka wei jingja ha ka ba kadon ka wei election bani jit nang ai kau ration na ka wei sinong kadon ar kan hul kata ka wei kan hul na marba jela ya trai jela ya long tikinong sam ration bagi pai pa ki isgo bagen job dei langsung penjob udiling balong nong udiang persya dan tang kendia yongin job kita basmo tikala penjob kiklem milit hebut su kilan syanya uwe yong ila job su anda la nyau ya kabut kirem laibu pai ba what I ba kata men sim kain sting kata langi sim kya ya kani election mi pai ba ha tarik ya ka election commission jong India kan pilbana ya ka mi ben thet iki bot ki jong pi ben mi renti what I begin tasting yo ba ni juno ya ka bangili balio barga ka bangakwa ban bentu golong ba pinimi pai ba ya ka ban ai ka jingkersan bangin job kampung susu kan bangin yo ya ka jing job ka badon burong it publish sibun publish jar